Kejela kalapan krek ban pediang buram ha ka khat khandai terik mentau benai ya unong job ha ka India's best dancer usamla Steve Jerwa ha ka jingelang ka balabu ban pelong hamadan polo. Ha bakren bet kilat pathai khubor kibor peniat bekentup yu president jong ka All Meghalaya Dancers Association batru kamesan jong samla Steve Jerwa ka kong Betty Jerwa kile thu bakate ka jing penkup buram yu Steve ka longkum ka jing ithu ya ka nam bat ka buram ka baula yo na kate ka rinsan ya kop ka bahe tam ha kari. Nakalian ka jung ka association nakalian ka All Meghalaya Dancers Association berengkat bat ka yen ka sem jong Steve mo imisan pasan badan ni tewat ikimi im shumdan nakalian sini namar ba I bunkam man penbiang ki tiket flight mo te ida dan ka menta ba imisan pasan ni tingi dapat ka sukuman si ba ina angnut hi mo nakalian jung ni khamtam ki pai ba jong ka jalam Meghalaya ba ko wai magla kwa ba ban I Steve mo ko abri I ban yo khublei makat tu ki pai ba kila kersan nak banta jong Steve mo te nakalian jong ikimi jong Steve bat ki bahi yang masam jong Steve te kila yo ban ya keren bat ki production mo na po Sony TV na po ka India Best Dancer disha kasitom haban yo ban wan Steve mo man kila ya khun ngin kila jong ni ya khun ni ban ya keren nakalian kimi la ya khun na po production ban ailat sisni ban yo ban ai khublei yang iau pai ba jong ka jalan Meghalaya ba ko wai te nakalian ki jong ni nila sim ya kan ka benta ka ban ba ngin penlong ya kan ka jingpun ko buram ha ni po madan pulo ha ka khat khandai tarek ha ka por kumba ar baji saneng itu te tu sni de kan don kan ka kan don ka jingpun ko buram mo tengi nakalian jong ibahek ru indon kat bat ni tinggal petip di kat tukat ni ki officer badi jong ka department art and culture tu ngila jingtip halo kejing job jong Steve halo kejing berkumdom untuk borom tinggal pha jing to ru cha minister ba polling do pada minister jong ka art and culture ban ni lai jing tip ru cha iba kermen moi bala kersan moi ba pol ru bala kersan nang ta ngai pentip ru si ba snew halang minister deputy chief minister ya iru ngila pha thi ban ngila pha thi ru cha usiam ma konrat kia sangma nga khat ru ban dalam kat apo madan puluh nakalian jong ni ka chen hi nga ya pan krei I program bered kum kolong ka wi katak ban burom paranong sat mo ngidap da kajing kemen namar ba kawai ga digasien ka ba ningkong ka ba ni nakalian kum ka sien ngila yan tresitom na lempha na duk nam arhajar haduk ta te kalong yo sha yo tu so ka jing job Hoi kila buon ki contestant ki ba mi na pa Meghalaya khasi mo ki ba nadu jong Michael nadu jong Dapi da buon ha ki mi te ngasu ban ai khublei ki ru mo kila poi ha dukan di level bat hanai ka ba ngasu kerpang galong ba nakaliang jong Steve pun ki wen mo wan ra ka ya ka jing job yang ka state jongi limba ka jing job ya ka di India Best Dancer te ngi la ya don kat tukat ni khna jongi ki bangin ya don kat tu kasni ban ai ru ka entertainment hoi nakaliang jongi tingi la ngai keren mo ba ihaban ai gawi ka jing shat mo namar ba ki pai ba pli klai I ta TV tenai manta ki pai ba nga thu ba ki pai ba ki trang dik ban I ta ka live kata ka jing shat ba jong u ba ki pai ba ken di I si sha ba u shat hang ni hapo jalan Meghalaya jong ni namar ba kam ka por endum yo hiru suwan tang suwan arkanta lai kanta ban wan ni po nong ba sulong jongi tang man aku blei pai ba dan deladap nong tu ya haban hiar biang siti sipo Mumbai biang nomor ba ka program arpau ka continue biang ka program thamai man tapi itu ka Best Dancer te un haban mi no hi ka khat khandai tarek hi jan miet un hab de sa Mumbai session hagan ikasni ba ngila ya kendu biang session ban pensai hakmat jong ki pai ba baro na banta kani kejemuan uni ukun jongi kat kendai tarik te boros kata kajing ut kajing nam jongi ki bahayeng na du ki kur ki jat ki bahayeng basem ki marjan marpa ki balong hain ki MLA ki MDC ki minister paro khoj bat ki rupat ba ki bana jan bat bana jangai baro ni judan kata kajing kerpat bas ngobha yarap lem no tau kun jongi ba un poy ha kathom
dari kedai ke jing sisa kumbang ikerpat nadu bangi dang sedang hadu menin ke klip mat ke sonde bau la yora ya kan ke jing job bat ke jing job ru ka job don burom namar kini ki jo chi nadu badang sedang kamut hadu prasin ya kalai pau uyo klem daduna tengi das ngungu hadu kata ya ki perlok perjor ki kur ki jat ki kha ki man ya ki press ki media baro kaju si fosin ngal akren haka press club prongong si fosin ban ai kubler nganum ya namar ba ngikum kakur ka jat long ngidas ngungu hadu kata ya ba uni ukun upoi haka jingjop ka baningkong jong ka jelami khalaya jongi te haka jingwan jongi satai ngidapai kini ki jochi nadu kita mem nadu itu i karisma kapur batu taran saru ngada ihi kata kajing iek bat tek mensim nak bentau setiap hakapor bula syat-syat setiap kamut gitu ki penkendek ke mensim lajong ki song shit ki kemen longi itenat ti namar ba baro hi kinong syat hang tu kasnem kartar udang rit ukun jungi te hakan digasgi long ibu ke jengkerpat ki lok ki jor ki banajan na jengai ki bala banwan ya kendu ban i dak mat lajong ya uni ukun jung yustip jerwa kila banwan hakakat kendai terik hamadan puluh tino kino ki bakwa ban le buram lani ban pediang buram na benta uni ukun jung ibu unra ka buram ya ki kuru ngakerpat ya ki bom dei kuru ki badan ke mesim sngo sarong na benta kari ba kajaj benri ki de banwan hakakat kendai terik ban ya kendu ya ustip lani ya lada pediang burom ru umdei tang ustip marwai bawan arngut kiwan uno hikai jong ustip bat ustip kinyawan lang hakat kendai tarik tela da kinu ino ki bakwa ban pediang burom ya unong hikai kam tam da klem unong hikai kamut ukun jungir umpoir sakatong tengah kwa bakinu ino ki bakwa ban pediang burom lani ban kwa ban ya kendu hakat kendai tarik long bro arngut ki haban pediang lang bat unong hikai ru nakaliang juga ki bahaying ru ngi ai kaburom sa unong hikai ngi ai kaburom sa baro kinong kersan ngi ai kaburom sa kikur ki jat ngi ai kaburom hakika kiman ngi ai kaburom nadu kinong yalam jong kastit mikhalaya ru bro kawe nadu ki MDC kiseng balang ki bala ya snok tilang ya ki bom tip ru bopli kenrat ban but ru ki ai ka jeng duai ngiras ngungu hadu kata namar ningkong hingbu ible hakmat ngin sale iki bro kenong ke jeng job